Karibhoi District Congress Committee kalapun pau Jing Sokhia halor ka Jing jong kinong rap Haka District hi borok kawei Haka ba da kawei kasur kinong mikmat na kaseng Congress bat ki dikhot jong Karibhoi Congress Committee hapo ka Jing lam uba meral bonds im kumu president kilami syakmat ban pelong ru ya ka Jing kendu bat ka Jing lang mir jingmut kumno ban pendu pendamno ya ka kason kibabun ki paiba nong rap ki kendu Kumta ban la ban training kat kumno ban rat dingkhong ye kaneka khlam jingpang covid khat khandai Haka district Karibhoi district congress committee kalapha da ka dorkhas syakami jung menteri rangba ka Sorkar jilla ukon rat ke sangma Haka bala ai kopiru syaka deputy commissioner Karibhoi district ka kong RM kurba Katkum uba meral bonds im presiden Karibhoi district congress committee bat uba longru UMLA jong ka nongpo constituency Uloong ba Jing kumbala pau menta ka longhi hakaliang kumno ban sumar sukher syaki paiba ki bayo kanika khlam namar kumbalong menta deitang ka civil hospital hanongpo ka badang pediang ban sumar gitu ki bayo covid handrei ka deipat ka hospital ka bampat biang satia ikilat ai Jing sumar khamtam kamdon ka ICU kumta na ka benta gitu ki bapoi haka kategori D omla ban sumar su bat lapen kerja no eki syaki hospital syaselong Henry namar ka Jing Bombiang kilat Jing yada don hapdeng ginongpang kilayap no sitang lenti. Dei na kata kadaw ka parti ka banjur ya ka Sorkar jela bakumba lapen bena bayaka MCH umran kanlong no ka COVID hospital ka ban kersan da ka tata terus kumta ka parti ka banjur baga Sorkar la kumno kan penbiang tikna kum kalat ka Jing penkre ya ka kella ka bansawan ka kella ka baar ka lacan lein bat sa ka kella ne ka wat ka balai bat ka basau ban yakhun ya kaneka khlam bandon ki kali kit nongpang ki babiang ki tiar gitar ban pelait na ka jingyap sitang lenti jong ki nongpang nangta ban penbit penbiang ya ka community isolation center lengba ki bor Sorkar banyo ka jingkersan pisa bat lengba kaneka center on pelait na ka jing sapriang step jong kaneka khlam covid khat khandai naga benta ki tu ki nonglej ai tika nadu ki khat prasnem hadu saw snem baka Sorkar kan pengkre sya iki dawai dashin bat donru ki bamnang ban register ba Donkam da ki offline namar bun ki samla ki angnut ban pendep ye ketika covid khat khandai hendrei ka Jing Bombiang ki lat trekam ka syam Jing Iaki ka Jingdu ka bakrau ki nong tre belas ngi kum ki nong nya kali ki nong tre belas ngi ki nong song dukan bat ki we ba ka Sorkar kan seu bainong sngi sha baro ki nong tre belas ngi khamtam ki tu ki basong yeng wai ki bahap thit khaw step bat khaw men Henry she kin lepat daka kin siu lada khlamyo ikilat jingrab haba kumne ka khangdam ka sensar ha kisnong ki thau bat kimyo ikalat kamai kaji ka babiang naga benta kitu ki babam khaw roshan pat baga Sorkar pedeng ka bapentrekam ka skim PMGKAY baga Sorkar kan penyo ikikat ration syakitu ki paiba baya kane ka phangru lada banekran hadu ka yeng dorbar thawain ha kisnam balala barulo ongru baga Sorkar kala phawa jingtip bahadu kat nongut ki don ki bakhlam kat ration bat bantho ki kerteng ki jongki kaniru kanirap sekitu ki nong tre belas ngi kumno bakinyo ka bha ka bam kati khamtam kum hakane ka por ka Jing jong ka Jing pakhang na ka daw khlam covid khat khandai shushu la banrap ru na ka banta ka Jing tre sitom jongki asha baka parti ka Dawa na ka Sorkar baka dei ban perkhat karpang babaro ki asha ki dei banyo mar san hajar tengka marwei ha ka shibnai kum ka bai burom na ka banta jongki kumju ru ya ka skim MGNREGA baka Sorkar kan penbiang ban pentrekam ha ki snong ki thau nalor ki jengdawa ban siu bainong shaki baro ki paiba ki pamar ka Jing uba George Billingdo UMLA jong ka umroi constituency ulaban jur halor ka Jingsham Jing jong ki paiba nong rep basha kin bread iki jhur bakimla bandi ne kimyo lat bandi Kenang bakin omat ya ka Jing ulakan tujuru ya kitu ki bampat pendap ya ketika bakin mi syakmat ban pendap no ya ka Jing tika ya ladi kabalong kum si benta ban pendu jait ya ka khlam ha ka kala ka babut ne ka kala ne ka wat ka balai bat ka basau uba George ula ongru baki nong tre ka tanar ka koi ka khia ki Kloi ban lej tika sa ki snong ki thau lada ki don ki bakwa bat lada don ki batam ya ka shipho ne arpho ne laipho ngut ha ka snong na ka benta ki tu ki balatam ya ka saupsan snem shanang ba ki bor ka koi ka khia kin le sa ki tu ki snong ban pendep ya ka ne ka Jing tika ha ki snong ki jongki Lor jung Jing Dawa na ka benta ban ai compensation dan ni
baisong sungi Naka benta kiba bela Naka benta kiba syong dukan Naka benta kiba nyak kali kila buruk ke jingkok kerpang Naka benta kinong rep namar kum ke distrik hibro ko ngila ya ke jing jinjar kinong rep jungi hakini ki kinyat leo abalawan ke lockdown hapo ke distrik baru ke lockdown hapo ke nongba shillong ke jungi bat puta ngilai ba babun ba ki jhur la shu sabe babun ba ki jhur la shu bret kai hamanda benar ke bentar kinong rep labu kini kijing Dawa apa kerpang apa di pen ai kanu kanu kijing rap nak ke bentar kinong rep hak di kapor mak kuman ban biang sisisin nak ai ke ba i beli jungi bat i presiden jungi long kini ka jing persyang mata ban sim be kini kilong yeng ki pampat yo ya ki ration card di ke way nak ki thong ki jungi kum ka parti na do macam senam kalau sisa kajing job nak bentar ke parti bat kajing mentoy nak bentar gitu kilong yung sam ki upli ki bom sim layo eknu no galat kajing rap kham tam habu di bu khabusan hak ni sistem ke peladap mandalai itu kajing jadi baik ba ila tho kum kemle kum ka parti ngilai kren bat hapo ka assembly ngilai kren bat kolong ki ke basutunan pat nak liang Sorkar dia kelap diang bat menta kat kum kajing petip R.B.D.C.C astang ban sim kerteng ya baru kilong yang kiba don karosyon kalau ngaji kerpat ro kiba iba makin mi syakhamat mak sibi kali kabu hamtam bakin pe ye ki para long yang sem hamtam lumba ju ginok sukses nong gibi jungi ban pun pe lam ya kitu ki buduk ki basya ki bupli ki bomyo jingiram makin wan syakhamat makin register makin ai ki kerteng ban nomor bei por itimit ba ye simbi ni kniat sengi bak Sorkar kabu nak kebentaban penrung kerteng kerpang ia gini kilong yung sem mahndiat kumban ban biang hamtam ladang ikwa ban penki biang ya ka kamai keji lang nunu handiat mesoi kat bengi jiyo lemba ka jobka kumbalai spak krut tengka ka bisa kelas akut ha jela brokawe ban kani lalong kumbalai sistem tam menta maki bun ba ki VC jungi kim simla yo ya kani ka bai menteri bat kumba piso tu lai spak krut na kamdei ka bisa ka berit Barkani kalau pensak kulut iki kam cukar di jungi. Ban nang ni sekmat, nadang ngimla ban pen kliu ut ya kani. Karena wan cucu ke jingban kiai kilong yung sem ki bomyo kamai, na ka benta ki tu ki beduk ki besya, bat kam tam ki bopli ki long kumi ki jungi ki baju. La ban yo si semai jing kamai, na kani skim cukar. Kini ki jing kerpat, ham tam ki jing pen krek ki jungi na ka benta kata duit. Jing kerpat nak liang juga district Congress Committee, liang juga ekonomi kemat kalau basoba banyak wan cakmat banyak ai injek. Nama kini ketika kalau kaji ada mendai tang nak bentak kita biotika, mendai nak bentak yang kisam, bat nak bentak kikut ketika bangiti, bayo wan sakapali ke balai, bayo kerip yang ke kelam kapali ke balai, kan kita baik kikut ketika jungi. Banyak daya ki kerpat bafin soba banyak wan cakmat. Maka ege basutunat kalau nak mentaki saufusan senem seneng. Radon tu kaji penkre bala tam ya ka sifawut, lagi don sifawul ni, arfawul ni, laifawul. Haman kisno, haman kijaka. Nak liang cok health department ke Kloi, manuan ban INJ lu hasno. Nak mentaki saufusan senem seneng. Di subah simbi kini kelak nanti. Nampak ni suatu babun bak kita menkikro kimlak banyai seki jaka injek, jaka kiba INJ kijengai. Delada piu. Yo kini ke kabu lemba kaji pen baik lang begini sukses nong sebab bani sim kabu banyak wan sekhamat banyak dai ladi nilai kuat berkat banyak weng nok ini kimas kijungi mengilah kuat pengin khut nyok ini piang hendrei kalat berpoi serta kalong baik tang dak apa etika di kalong nak jing kepat nak yang juga boy district congress committee bagi jing seluruh paro kilong yang sam ke badan hak district KBI ya kijungi bagi sebab wan sekhamat ban etika mat kalong jing seluruh ya paro kun samla kam begini register lede bat nakaleng jungi kat kebala impact bagi dawai desin bagi ini ketika kin poi haki hospital bat haki snong tambang long tu jadi peskat bat le ban etika ya paro kat kum jok Sorkar ha kejela bat Sorkar bedeng tu sengi nagaliang jongka Riboy District Congress Committee nyelayo bania kendu banyak keren ya ki kartu banyak teli ki hang ki bede bat ka kya ka shon ag ji kendu jong ki patpa nong song snong jong ka tham ri boy bat ke jala ha ro koi ag bede bat ke jing khun jungi
kumno ban yada na gijing purstet yung nega Kham do COVID kendai bat ki isu ki bede bat ki Jing ki ba ki pajba no song chnong apo ka district jongi mi kendu te kum ka Ribhoi District Congress Committee ni sing khia sibun halor kini ki Jing ki ba kum ki pajba mi kendu dei nak ta daw kan sing la yo ban prakhat agaju ko porru ban ha ya ka city ka memorandum ya menteri ramba budon burom jong jela ga jogi chief minister Sri Kondat Sangma bat agaju ko por ni la yo ru ban ai ya kene ka memorandum ga jogi sa deputy commissioner jong ka Ribhoi district kene yo ban ya kendu ban IT ya kini ki Jing Donkam ane ki Jing Dawa ki bangi ibu hakmat jong Sorkar ka ba ki dei ban pun urlong Kloi ka bala bat kini ki bentai ki ngalayo ban ya keren ka ni kapor ka banungkong Haka R.B.D.C.C bat ka Jing pun kre Naka benta kumno ban penbiang jelat Jing Sumar hapo ka distrik ke jungi Kham Haka R.B.D.C.C bat ka nongpo civil hospital ni sutu ba Haka distrik hi warok koi haduk mentangi don tang ka nongpo civil hospital kaban Sumar ya gini ki COVID patient kaban tang khat pratli gi jing thia bat na gini ki khat pratli gi jing thia ru ngim don ICU wa tang gawe ru jing thia kumbala ban sutu ki ba long serious ha jing pang COVID mla ban Sumar ni hamtam gi blok poi ka kategori D lah ban refer bi selong bat ni siap na kapor sa kapor hadin bala refer nang ni ki don sibun ki bala du no gi jing im siteng lenti mar kimio ay kila Jing Sumar ki Biang dena ta daw we Jing Dawa na kaliang jumi adu ki por ki bala dek ada pen sngo ye kane bangi de bendon ki ICU facilities hapo kane ka nongpo civil hospital ki jumi kanang bakan pensuk na ko benta ki patient hagaju ko por nilalap ru habangi le jurip ya Jing Duna jom ki staff ko ni ki daw ki ba penlong bangim don dia ke ICU unit hapo ka district ke jumi Kham hapo nongpo civil hospital kumbala apa sutu benta borok sikat tu haswa COVID kidon armut ki anestesis kiban man kiban pej nam ta ki ICU Jing Donkam kende iwe lara ana saselong kidon stang iwe ki hapan pej general patient ki de kidon ki iwe ki Jing Pang kidon ki bakha khlung ba kopta ta kabamut ba umdan ban atat kini ki staff ki ba Kham kongsan apo ki ICU nomor kata ki ICU nong po Kham dan ini kawai di isu ke benungkong ko bang ila keren bali ban penbiang ini gilan Jing Sumar kat bala agaju ko por kum bang ila keren na ko por sa ko por kum gajing pun kere na kam ta ka third wave dan ne ka fourth wave ko pansawan na kaliang jong ko parti ke jong ngiru mina panjur ya ko Sorkar bandon ke COVID hospital separate COVID hospital ka Kerpang apo ka distrik ke jongi ha bang ila yo kan ipek ru ya ketika MCH hospital ka bandon hapo umran ha ka bang Sorkar lambau chief minister kila dep ban penbena baga tata terus kan simti ban penbit penbiang Jing Donkam di bubun kinai budin ye ganeru hukum ke parti ni banjur ye ke Sorkar kumbang la jubudin adu stem ka bala dep baga ni ke COVID hospital ru hapo ke distrik jungi ke merlong full fledged tang ban Sumar gi COVID patient kan yeng kan trikam angti hapo umran Ribhoi district ka baar ka bingi kren kabanta kadi ban penbiang ya kini ki ambulans ki bandon bat ki ventilator support namar ni syam nakapor sa kapor ki babun ki nongpang COVID ki ba refer nang ni na po ka distrik ki jung sa Selong ki babun ki klat na siteng lenti namar ki ambulans ki biang ya ki ventilator ban support ki babun mahakat banapo Selong cila klat Kerma kata ngi Donkam badiyo ki ambulans ngila kentu ba IDC insa simkia kaliang ke state government ru kila pensngo kila penpau ban pek ban kemi kono ban yarap lor gani kabalai Haka R.B.D.C.C bat ka Jing Kershan ya kini ki community isolation center ki ba peniat da kini ki CCMC ni penpau Jing songu ya ki dor bar snong na kaliang jong parti ke jungi ni penpau Jing songu ko Kerpang ya ki CCMC ki bun ki bala kristom nadu ke stem arjar arpau haduk mentar kidon kini ki community isolation center ki ba ki dorbar snong ki la penlong la ki de ki school la ki de ki dorbar bat ki smo ba kamlong ko basuk ban peniat ban pentelun ye ki Jing Donkam
Namar kata ni Dawa ya ka Sorkar kumba kila kren haka meeting ke bang leju kendu na kapor bakin age financial support baniaram ya kini ki CCMC ki ba kita ni kisnong kumno bakin pentelun ye gijing Donkam ha kitu ki community isolation center namar bangitip kawai ni kita gijing pur state ki positive haka jela gijing ke de gijing le ko home isolation ha bagi don ki biyo positive ki pensa haying namar kata siying sistem kalong ka bakin nom ya kendu bakin nom ya kren namar kata kani ke yabit na kapor sa kapor namar ki babuni kilong ing long sem sisin ba yo positive iwe la dadin sitio ke matia se kitiwe pat ki bahaying ki babun ki yo positive lot kani ke we ni kita dan mar kata la ban isolate namar kata yang happen dan kani kamut tang nam ta kani ke second wave ke bangidan mata kamut ru ni dawajur kumno ba ka Sorkar ka pengkre ka third wave ya ka fourth wave le se ka banangwan nang ba kisnong kinyo e support na kaliang ng Sorkar nang ba kalong ke jingarap na ka banta jungki nalor kani susu na yo banya kren ha ka bayidi bat kani ka jingdon jong kini ki community isolation center ki bandon ki cluster ka bomon kidan kisnong ki bomdon ki school kidan kisnong ki bomdon ki ying dor par ki batikena ki ying ban la ban pensa indon kinja cluster ko masau santeli kisnong la ne lai teli kisnong ban penlong kawai ke community ke cluster community isolation center kan harap nampai ke tuition ro susu HKBD bat kini ke vaccination layo bani keren komno banang kampen bha susu kenang ba ngin sutu kini ki badon hakarta ke khatpa do sau snem ban yo e ketika kin hab ban register iladi bakin yo e slot ke ki bakin la ban yo ya kene ketika dan dari kidan sibun ki pajba nang song jongi ki bahaga ni kerta ka khat sau hadu khat fra hadu sau ku sau ki pomnang ban register online tak mo pata gide ban facilitate ru ban le offline kumbala ban su agini kiski kumbar 4% kila reserve na ka benta kini ki ban le spot registration dari kala bu jeng ya ki won nang turu kat bikin dapoi le se ki bawan ha ka spot registration kin pala dik ar homut si kin le ki tu pa dan mar kata gide ban facilitate ru nang ba kinla banyo ketika namar ngi sutu gini ki bakat pra sau snem ru kidon sibun ki samla gi jungi kwa ban ai vaccination dan ketika dinamar ke jing duna jong gini ki company jing nak tahu ki mala ban ai haju ko ko kawai ne ki daw ki bakari gi jungi ni kenduk mentah haju ko por ga jela ga jungi ru ga di jing duna jong ka vaksin lan ne ka dawai ke jing duna kat sabale kung nuksa mentala ngin le hapo umden menin gidon ki samla ki phone yang ki kwa ban ai vaccination ke digo ni ki center dala po yang tu ki ong umden dawai ki dig jing sang la phone apostal ki ngim don vaksin ngin ai kumno dan mar kata gidon sibun ki beli thai thaliru pero mata kani ni sutu ke dig jing ya gejala ke jung indre ki di le kat bala banwa di gilat klenti na ka parti ke jungi di Dawa baga Sorkar ke di uncim kia ban penbiang ki vaksin Kham tam na ko menta kini kirta ki ba khat pra sau aga ju ko por banang perkhat nam ta khat we bangi sutu ladakan kata ai ki kelung ki kena kirta ki ba nadu badang kelung hadu kirta ba khat nyu snem kalau ngejing sibun namar kata ngi di melong ki bala kre na ko menta jom kaneru ha ko bede bat kawi pat ko benta kedi sepang gini ki nong belas ni ki driver kinong song dukan kinong kamai kali kinong nya auto kinong nya taksi kinong nya sumo ki bomyo ban kamai kini kisni lalu ngijing du ko kraw yeki komno kin sa ying hasem hamtam bidon shibun gitip ki ba song hagi ying wai bai kin siu bai wai ni kin thiet ni ka bang gadi ying hasem ni ka kamai gaji kam don ta kinong jing e namar gin Dawa ya ka Sorkar bagadi ban compensate kini ban siu ya gitu ki jing Donkam ki jung ki kila du ban kamai ha kini ki penai ki badon ke lockdown mangi sutu kan yang di national disaster kat kum kan epidemic disease at praspa kan dai penyu bat ke national disaster ada arjarsan Haka ba ki jingerap ha bangila impose ya ke lockdown ka Sorkar ke di ban pejru kumno ban yarap ki jing Donkam hing hasem ki jungki kuno ban yarap ki jing Donkam ki jungki bo pliu boduk bo kerdu bo kamai bo belah na ikin yo eka pisah ban kamai ban thiet ik jing Donkam gi ki mar katangi dawajur ba ka Sorkar ke ban shim ya kilat keleti
kumno ban penio ikilat jingarap na kabanta kini kinong balas ni ki nong song dukan ki nong di waidong ki driver taksi ki driver sumo nang pegi jing jungki ni ketujur ba ni dawai ke sorkar bagde ban pej kerpang kini susu haka bidei bat kini ki jing ayu ni khau mentangi suthu na kaliang jong sorkar pedeng kadon ka kani ke skim long bagat tuka Perdana Menteri PMGKAY Perdana Menteri Garib Kalian Anna Yojana kabade ban ayu ku khau ke bagi jukat mentah ki yo yo tu khau ke ditang gitu ke badan ya kakat AY baga kat PH lat ni gitu kimio shu bagi don sibun kini ki bom don kat itu mentah itu kimio jengerap ye ke bagi dawa kalong ba ka sorkar ke di ban simkhia halor gani nadu mencem snem nagaliang jungi ka parti kongres ke jungi hapo legislative assembly hapo indor ba thau aing la de kren ye gani hapo lagi mas tum snem arja arpo ba ka sorkar ke di ban simkhia ila airo long ba ke jing tho gi MLA ngi san bag de ban simkhia ban list down ya ki kerteng jong kitu ki longying ki bom don kat rishon bakin yo ha susu na ko po support ngapun din ban mentar nya dewa ba ko so tenat tolong mendagesngi abang nilai kendu ya deputy commissioner lapan semua ngi bag sorkar kala sim igini ja ajumut bagala batha ba ka sorkar lomba ka public distribution system lomba supply department bakin sim igini ki kerteng ki pempendukan nang bakin la ban pe ki la jingra dokumen ba kini ki jingai persang na kapor sa kapor bagi jing dawa ki jungiru bagala sedang ban urlong na kabenta ki jing Donkam jong gini ki longing long sem bakin yo ya uni khau nang bagalong jing kersan na kabenta jung kiru haka bidei bat kuwi ni ki section ki bakongsan ki bahadu kata-kata ke bidei bat ke jing yakun ya kene ka Kham jung COVID-19 bat kumjuru na kabenta komno ban pentikena bagi lat jong ko ka khia ken poi seduk ki patba gede ki asha kini ki asha gede ki bak trish tom hadu kata-kata ki badu thia adu den ki pelut ye kesngi ka por ke jong ki kumno nalor ban yakun yu covid ban buddin ban le contact tracing ban ye kendu itu yo positif ki isolate dia ban ai dawai contact tracing bat ki di ki kamru ki le ki bagi jule agi por wa manchwa ningi i kadon ka jing duna ha jing penbiang jing Donkam ki jung ki khamtam ha ke bdi ki jing siu ki jung ki ni dawa ban i kentu ki sorkar nalor gitu ki insentif ki bagi juyo na ka por sa ka por ki insentif ki bagi juyo na ka state government dan na ka central government nalor gitu ka sorkar gede perkhat kerpang gede ban yarap la komum no minimum 1000 sibnai hagne ka por covid kata gede jing dawa gitu ni yaki asya bagi dia ban yo 1000 sibnai ha ka por covid kum kenja anorium gejing ai kerpang gejing ai skungu nam ta gejing kristom gejing kin bangi sutu ba ka kam gulung ko khia do kata tai ki ba ni scam ka sorkar kan sapriang ini jing susu nalor ganis ka benta ka bangi kran ade halor ganik MG and RGE ni sutu ba ka sorkar ka ailat ba ganik skim MG and RGE ka dik skim job ka bagi sya ban penyak ki snong ki thau ten ring ni sutu ka material komponen ka dik kepala sa bun klur kan ka ki snong ki don bun ki vendor ki snong ki mlak ju ban penyak ka kam lada fi ailat menta bantre ya kam jokka dan MG and RGA ru lada ngimyo tiar ki hardware ki khang ka material komponen pin penla ya ke in pentrika but susu mde tang kataru ba ka por covid ba ka pomde ka por covid ru ka material komponen ni susu ba leni ke don gejing de ke bajan khamtam menta ka por covid ni jinjar bobun ki don ki bobun ki vendor ki jongi ki la lenyar nomor kimyo ya kene ka material komponen ban siu sya kitu gidukan bagi la sim ye ki tiar kitar kum simen kum narot kum ki mau kum ta te tingi kentu yo sorka ken sim khia lor kani badingi scam bagi ni jing persang gi na kaliang jong R.B.D.C.C district congress committee ba ka sorka kan yo smo bangi nom song thaj ban budil kum ka we na ki responsible political party hapo ga jala ga jungi haka bangin hab ban yakun bangi kwa ba ka sur jong pajba kan poi ha kitendong skor joko sorkar bahkan yo sngo ya gini gijing ke bubun kanang ba kan long gijing mentoy nam tong pa ba duni bada keju ko por sngo ruban ai kubli kerpang na ka benta ki frontline worker ki jungi ki health worker ki jungi ki doktor ki nurse ki
police department ki nong tre pok district administration parok ki bedon ya ki jing tre sistem gram sange ki CCMC ki rang ba snong jungi ki baju ai jing tre lang na ko por na kaliang parti ki jungi ki pok ki riang ya ki ba ki nang yo comment ko ki khia beliau nang kerku ya ki ba ngi scam ba na kaliang ka Sorkar kin so pen senjur suki ya ki ni ki jing perking nang bagi pajba go bun jungi kin la ban im ban kamai ban gaji kumo ke julong kana bang ingit scam bau blei un don rekat nginduai blei ra kendra lu ni rap nang ta jing